kalong kabangila ban Shem naga gospel ka jong Lukas kalong kabakhat lai ka dokot kaban riu hadu kabakhandai kabakren shapang udieng dembur bam seiso tungin sya skor ayu ka ketien ka jong oblei kayathu yangi hagani kapor ulakren ya gani ka parshi wei ubriu uladon udieng dembur ya ubula thonga ka bariso jong u bat ulawan wat so hau ti Shem ai ti ula ong ya unong sumar beriso hakmi kini laisnem ngawan wat so hau ni udieng dember tengam Shem satya to khet no ya u balei ba upenle no ru ya ka kendo udaya thu ti ula ong hau kutrai tu ya u sa ga snem ru tat anda nganti saudong ya u bat bangan aisbo ru lada un seiso tibha Relem kumta men sakhet no yo kaphang pedeng kabangiyo nagani ka parshi kalong satang kani kasnem lada phen ngam jiliu bat puson bha ya gani ka benta ka bagani ka parshi ka yethu yangi phen Shem bakini ki kentin kilalong ki kentin ki bas ngau si tam kilalong ru ki kentien ki bas ngau su jer kilalong ki kentien ki ba penpar nyang kriat om tang ye ki tu ki por jo ki Israel handrai hadu ki ne ki sngi ki ba menta namar ba unong sumar uong satang kanigasnem kabamot ba satang kanigasnem uta ubanget unyo ya kalat bantenju yet ya ledi kabak kumno kajingnya day kajong bat unong tau bat kumno ula pensan ya ledi kajing shisha bat hakata kajing nget kaba udon upol namar kata ar koren like kat laisan uong yigini kikentien ya ledi tu yet pi lapi long ni hagajing nget ka Bible kayat hu yangi bayai kini ki kentien lakren da unong sumar briso ban panpor ban panbor na lau kenrat lani na utrai jong ka briso banong ailak satang kanigasnem ulukas kumunong bu jingtho uyathu bagane gadiga jingja kabau Jisu ukren ban hikai ye ki briu hagadur jong ka parshi ki parshi ki bau Jisu ukren kimut ban keren siat ni keren penmong la ni keren dat yano henry ki day ki parshi ban hikai ban tei bat ru ban yalam ya ki briu shaki ki jing shisha ki badon jingmot hakapor ka jong Jisu kani ka parshi lakan kham ya day bha bat ka jat ban riu jiu Handrai lada pingam kam jeliu kani ka parshi kaya deiru naga benda juk jongi namar baka don haka ya ka kubor jonga jing shisha kaba deipor namar ka kren ya ka daga jing seiso haka jing kaba kenja kristan ka kren ya ka jing seiso haka daga jing nget kaba ngilanget ka kren ya ka daga jing seiso haka daga jing long kristan ka jongi namangilanget ban ngilajid ban bud yau Jisu tada pin kan mau yo anes kalong kabasan gad khot kabasan kalong kabakhat san gad khot kabasan ukren ni kini kikentin uong manga ong Jisu ngalong uding sowan mapi kitanat uta ubayay ne hanga bat manga hau uta useiso sibut kiparlok kiba iet ki jonga la pinpet ya gani ka parshi don armut kibriu kiba don hangni ubaneng kong udah utrai jong kata ka briso utrai ubalada penlut shibun ya ka spa ka po ya ka jing don jing ban thiet ya ka briso bat ban thung ya uding dembur nang ta uba ar pat ude unong sumar jongka ubalada bu kerpang ubla siu da kador unhaban treisitom unhaban da sumar bha ban penhe pensan yauni uding kumtangi yo ilang bagani ka parshi bau nong sumar unhap the lut ya ga jingit unhap the lut ya ga bor unhap the lut ya ga por bau unhaban don hasenda man lagi por
Han rekat kan iga jing sumar kabapala kalong balai snem ula sumar ya uni uding dembur han re uni uding dembur sempen mi so kom ta utrai jo gabriso abawan pech gabriso nama ude utrai ubala penlut shibun kaspa kapho bantung ya uding so ngaperkhat hala dia ula lek syau tau nong sumar le si ula halai tau nong sumar ula mai tau nong sumar ula keren gi kentin ki bakam ya nong sumar wong ko nong sumar balai medang pensa ya usi hadu menta balai uni uding upen leno ya ga kandau ket no ya u namar ba simpen miso kiparlok kiba iye ki jonga bankhet ya uding dembur hadien baladep ban sumar kade ke jingle ka bahap banda perkhat sani namar ba uding dembur la umi shibun hanrai ban rep kerpang ya ude uding ubadon ya gador haga ktien ta jong ublei uding dembur ulong uwei pat uding ubaki nongtho habaki batai kiwan ra ya kata ka jingshai ba ulong uding ubadon ya kadak udon ya ka syap ba udon ru ya ki jing batai ki babun jan ulong uding ubadon ya ka dor ong uhabakuk lai khat nyo balada uding dembur umpu sentiu kan mau bakan nem sniu kan ja ulong uding ubadon ya ka dor namar datang ki barius pa ki bala ban rep ya namar hap trei sitom bun snem haban sumar ya ban nei na kata-kata ba kita proverb arpunyo kat pra kaong bauta uba sumar ya uding dembur un abam na kiso jong nama ulong uding omtang ba ulong uding uban batay ya ga jinglong jong ga swing beneng ya ga por ba ya ga jing im jong gibril hen re uding ru ubalong ka jing kerku ya gitu ki ba rap ya namar shipo teli ki benai yai pen mi so lenter ba ulong uding ubahabas sumar bah dai ma ubaya rap daladi ya ladi kisla ki ba rem ki hab no bat kisla ki ba thamai gimiban lada pinpet ya gani ka parsi baro ko we nakwa ban ring ya ga jingmut jong pi para banget ya ki kattu kan ni ki daw balay u jisu ukren ya gani ka parsi kaban ningkong ukren ya gani ka parsi ban ring dur ya ga jaj ban riu jiu kom ga jaj ban riu ka ba kodor kabam da ya per na uding dembur kadon ya gajaka kababiang na malas sumar lapan he pensan bat lakar khu ya ka da ublei haga kita penengkong kisim kalong kabasaw gadkhot kabaarpusan mika kalong kabasaw gadkhot kabasaw sekaria kalong kabalai gadkhot kabashipo kaong bauta ubasyongri tingen na uding dembur onyo ya ga jingsuk bat ga jingroi kan long hangta ngiken mau bu Adam bat kaim hadin bagila lepop aga keper eden ong ginong tho bagila shim lagi slading na uding dembur bat kila da ya ladi banya ban lat na ka le ran bat ja buram hadin bagila pedri na ublei u jisu bu kren ni ka parsi u ringdor ya ka jaj ben riu ka balada sumar kerpang da ublei para belok kiba iit ki jonga bagi para bagi baro don shibun ki hima haga testament ga berem kiba pet bishni ya ki jingkerku kiba ublei uthe ya ga jaj ben ri Israel nakwa ban ai pi kanuksa kaba ningkong iwei sim arpo iwei kaya thu ingi chapang to ben hadat usim persha ubalum lai pu armut kisim ban yang ya le persha ya ki Israel namar ba la sha ban pek igi jingkerku ki bano siliang ha Israel kalau ga jaj ben riu kaba ublei ulakerku gerbang nang ta kabaar kabau jisu abu kren upen iya kadaw ban pen i bakom gajat ban riu kas ngau sarong bagalong gajat ban riu kabala jit kerpang daw blay kas ngau sarong bagalong gajat ban riu kabak ham hasuaya baro ban tip syapang ublay uba em bad uba shisha
Badhadu kapor ka jang Yesus Kristus. Kaniam jiu ka yang rasong bah. Ki jiu kem khuslai, kem salia, lada kin yap namar kaniam bat ka jat ben riu. Nababagi ngau thu bed bau blei. Udon bat ki. Dr. Julius Soyen ka away ni kindong to. Uang bakakum ka jat ben riu, ublay ulang ukan rat jong ka, usumar karpang, bat kiyo kakabu, bat kalat kababiang tang, namalakan kiyo karpang, yakida ublay. Nrei kim tip pat ba ublay kumutray jong ka. Unsakhet no yaka, lada uso ubakapan mi, umlong ubabang, bat pensngau bha ya ublay. On sakhet no yaka lada kinang tang ban mani yaki hukum jong kanyam henrei kem don pat yaka jinglong ka ba shisha ka ba bek ka ba hok bat ka ba renti. Kat kani ka burom ka ba kiyo. Kat kani ka nam ka ba kiyo. Kat kani ka jinglong ka ba kiyo. Utray ubadon yaga bor. Onle kat bamon. Namar ka jaka jong u. Kakapir jong u. Kiding kisid. Bat ki jingdon jing em baro. Kidey ki jong u. Onle kat bamon. Bat onom don bala ban kang yaga ta. Kaway pat. Kadaw ka ba Jisu pani galong. Baga jing sedang jong ka jing jenjar. Kabalaja ha Israel. Kami om namar kajing le jubor jong upilat. Ni kajing bakla jong kihi. Bakimat iki jing jenjar. Lada penpek hagi ni khot ke bakham shakmat. Henry ka daw baro kadei. Namar ka pop jong kihi. Michael Wilcock si sian uong. Bakam judon kajing mi tedem klem kading. Kum taru kanom don kajing jenjar klem ka pop. Ka Bible ka ong ka pop jong pi. Kan lap ya pi. Kijing tenju ki bau blay uwan ra. Kini kijing tenju ombaro ki ban lam syaga jing prang ka jing ej. Henry don ki ban lam syaga jing kala ka bamod. Haton ket no. Yaga jaj ban riu ka ba pen kerpang. Haton ket no. Yau ding dambor ubam seiso. Haton ket no. Ya kita ki belajin. Banbud ya ublay. Haton ket no. Ya kani ka pateng ban riu ka ba menta. Ketiin ka jong ublay ka ong hoon. Bat nga don kat tu kani kinuksa. Banyat hu hapi. Kabenta ka maningkong. Kabangin siyam na kakitab maningkong kisiem. Kalnong ka ba ar pu ar hadu ka ba lay pusan. Kabayat hu syapang. Usiem ahap. Ulalong teng usim ubakongo ya ublay. Henry namar bagajing ya kle. Bagajing penyesok ya ladi. Bagi way pat kijat blay. Ula kelet ya ublay. Uba em bat uba shisha. Uyay pendam bat uyay lekai bat ki prophet ki jang ublay. Kumu Elijah u Obadiah bat Mikaya. Kapor kapoy bakumu usim. Umat ya kajing syakhet no. Namar ba seiso. Ka Bible ka yathu yang i ka ay kita kajing syakhet ka jong u. Ka Bible ka yathu yang i bau ahap ulayeng banyale Persya iki Syria. Bada kata kajing yale ladon balakan tu ya wahab ban ongko ahap naile yale thma namar men sayap teha katama. Wa ahap wong kumno mlele ngan riam pher yaladi ngan riam kumuriu patba ban ngan tur syaga jingele ban itu ya nga ka Bible kaya thu yang ibu ya kendu ya ka jingkut ka basir kai namaladon uwe usipai Syria ubasiat kulmar ya uknam baru tau khnam ulangam lagi benta jonga syadam bad usie mahab ulayap haju kanuksa ka baar ka bau blay on ket no lala ubriu seiso san hagadaga jinglong mansim kada u prophet Hananaya naga kitab Jeremiah kalno ka arpo pra kada khot ka bakhan riu une u prophet ude u blay trailang badu Jeremiah
Han reu long u prophet uba kham sngau tenat banyo pediang ya kajing sngau tenat na Gibril baru long u prophet uba jusu pen sngau tenat tang ya Gibril u kelet ya ka nongrem u kelet ya ka renyeng ka baudan Habau prophet Jeremiah ulaya thu lupai ka jaj ban riu beruangko ka jaj ban riu phasasha ring merau nyau pos nem Babylon namar ka pop jong pha uhananaya pat uang hooi phasasha ring merau henrem dei nyau pos nem phansha ring merau tang ars nem ka khubor ka bu play u ayu prophet Hananaya kalong ngan pha no yamen ka kendo hagani ka snem men yam Badu prophet Hananaya hiulayap hakatagas nem hau benai ubanyo. Kanu kusa ka balay hatun ket no. Wadi kita ki banget ki bakam yele di bagilong ki Kristan. Ka kitab ki kam ki apostol kalong ka basan ka khot ka baningkong hadu ka bakhatway kaya thu ye ki reuniam ki bayap namar ka jing bam seiso. Ka jing em jong Ananias bat ka Safira. Ki para banget ki parlok ki ba i ki jonga baro haba pet ya kaniga parsi ka khot ru yangi bangen puson basatang kaniga snem ngen yo i yaladi parlok ki ba i baro pitip baga jingkut kala banwan yanu pitip baga jingkut kanja yanu re yanu namar baga jing em jong pi ka shong hagakti ka jong oblay Ngemla ban kam teraya ka. Namar bagade ka jing em ka bala syuai ke liang. Tau blay. Lagalong ka balengkot, lagalong ka bam thikna, kalong ru ka jing em ka ban sya pan lengkot jubor. Namaga syong hau terai juga briso ubalong ublay. Uba pet, uba paniat ya ka. Dai na kata daw ba David akasam ka balay pu kanday ka khot ka basaw, uang ko terai to pen syampang yang kamot hikai yang bahabang anget ya me kai ka bentah ka bangade ban pendep tu hikai ru ya ka bakut jong kisngi ki jonga ki para banget pa i balay ublay kwa bagin yo sngau kan ka kubor na perkhat haladi ka daw ba ublay kwa bagin yo sngau kalong ba ublay kwa ru yangi bagin yo i ki lai tiliki ya Jong ka jing trekam ka jong oblay. Kaya ka baningkong kaya jong ukpa. Haba kran ya kaya ka jong ukpa. Ngin yo i, ya ka jing it. Ngin yo i, ya ka jing ket kle. Ngin yo i, ya ka jing long bakaloy. Ban isnay, ban map ka jong oblay. Jeremiah lai puway kendai. Kaong kenwan siya nga di ki umat. Bada ka jing kerpat ngan yalam ya ki. Isayan riu pulai kan riu klem artatien melong ukpa jongi but Hosea kat way haba ublay ukren ban pan iya ka jingket kli uang man ba u Israel udang kena hangta ngala it ya u ban ngala khot ya u kum ukon na Egypt but Isaya saw arpusaw don manu bat nga ang ublay Kabaar ka bangin yo iya kaya ka jang ukon. Ban yo iya kaya ka badap da ka jing isnay. Kaya ka badap da ka jing sosnay. Bat kaya bangin yo iya ukon. Kumunong panksan ya unong pop. Ulawan knang ban siya sitom. Ban IT yala ka jong ka jingim. Yones lai kat nriyo ka ang nabaw blay ulait. Kata ya ka pertay. Kat bulay tino yala ukon. Balakha marway. Ujisu aga mission ka jong habuwan siya ka partay upan iya ka jing trekam ka jong oblay bauta ubayo iyaw kon uyo iyaw ka pa banyo iro baka mission jong ukalong baudan ya ka por wat halor ka jing yap iway Timothy Arsan kabas ngaw iya siya pang ka mission ka jong ujisu kalong baulong unong panyesuk hapadang ublay bat ka jing long pop kajong ubriyo. Kaya kabalay, kabaublay kwa bangin yo i, kaya kajong umansim akot. Ong kaktin kajong ublay, kaya kabadyang hun jong utray, bat kaya jong kajing ayay. Kaya ka mission jong umansim akot. Yones katsaw kan riyo, ulong unong pentingin.
Kam ke apostoli wei pra ulong unong aibor Ephesus sao lai po ulong kasyap Yohanes khat riu khat lai ulong umen sim ka jing shisha uban yalam sya ka jing shisha. But halor kini kiya ublay ukwa bangin yo ya unong sumar briso. Halor kini kiya ublay lang baga nega parsi ukwa baga jad ben riu kan yo batip baudon unong sumar. Ubayasad lambat ki kentin ki badan jingkit kli kenrat ailat satang kanigisnem. Ailat bangan dati saudong, ailat bangan ayom, ailat bangan aisbo. Namalada seiso ti ngan le katba pi hukum. Uway ni ginong to uwang abapet, yaga ni ka parsi jang uding dembor. Seiso, kadega parsi kabakran yaga jing maham, mat kabakot siya ka jing kala kabamot. Para manget ba iye junga halor kini ki jing shisha. Kari Bible kadega jing tray kabapla ka jang ublay. Ban pen ban tau tamay ya Gibril. Kari Bible kadega jing Yeshem kabapla badublay. Kadeiru kajing Yeshem baublay uhyar ban pen kenyo ya kaparthay. Namar kata para manget ngidon kam ya kari Bible sa sisian pat. Kenang bangin yo iya ka bor ublay badon bor baro. Baha pedang ki por ki ba bat ki ba sitam kat ni. Ngin yo mat iya ka jing tray ka ba pala jong kari Bible. Unong sumar beriso uang satang kanigasnem. Satang kanigasnem bangin sngow to iya ka jing aday ka ba kenjaman sim ka jong i. Satang kanigasnem bangin tip langidon ni ya kata ka jing kabaya daydor barga gospel ka jong Chris. Para manget kari Bible kanja shisha lada ka baningkong kadon ka jing trang ban kala ka bamon. Iway Samuel nyaw aradu saw ka kren gini kantin kong lada pi don kam lada pi mat lada pi kwa don kam ban mat ya kari Bible paino nagapop siya ublay nagajing kalaba mot kabasisha. Way unong to sisian uong kajing kalaba mot klem da ino nagajing kot jing mot kabaskem ban om pai din shu kan long kumbate daw dagar iya kata kajing kabarem ban ino ya ka handre ban pai siya kajing kabatmay. Kajing terang ban kelaba mot shisha. Kadega jing terang ban IT yaladi. Ban bread yaladi. Ban eno ya kabarem baro. Andre ban ailat bau blay. Un aisbo. Dagasbo kabatamay. Unti saudong bangyan san hagataga jingem. Badagataga Bible kabashisha. Ganyo jaga. Kari Bible kabasisha kawanru da kajing IT lot yaladi. Kajing IT lot kada kajing penkre iki donut banyo snow ba mensiam bakut ukren bad ukta ru yangi. Ural Waldo Emerson hagakot jong usisien wong ban IT lot yaladi kamon. Ban no ya ki belay tao ki badon hangi handre ban IT tamay yaladi. Kari Bible kabasisha kawan lada ubriu usngaw tu yaladi ba ulong unong pop handre un IT tamay yaladi. Kabalay kari Bible kawan lada kajing mut bat kajing kut jing mut kalong kabaskem. Para manget ublay ukhot yangi banya haga jinget bat ban kamru yaga jingjob haga kerteng jongu. Para manget na pikwa banyo iba ublay un pen kalador yaki yeng jongpi yaga snong jongpi yaga ri baga jaj ben reo pediang yaga ri Bible daga jingkot jingmot kabaskam.
para banget ki parlok ki ba iye chunga paro lada phikwa begini ki jing bangiya kendu menta kinja kindu kendam bat ban yo i bau blei jongi u kham krau ban ya ki ai baro dem khosil ban wa de ka bor na u lada phikwa ban pen i ba phi long ki ba sei so shisha haga jing long jing kristan pen red yela di bat ong atrai pha revival I can sedang shiwana nga para manget lada phikwa ban yo lan na ki jing shep ting jong ki jing pang ki ba harukom shong ban duai ban ong atrai nga pen red yela di akhmat jong ma para manget lada phikwa ban yo i bau ble un pen khnyu ye ga perthei namaru long ubakra wat yau mentahi para manget menta kaya kabadiang hun menta kaya kajing ong ar koren riwar para manget lada phikwa ban yo i ki kamba ublei bakenja kane kadegapor dei nagata kadaw bu lukas saw khat khandai wong pen bena ye ka snem kabadiang hun kajong utrai ka revival para manget kaja ka revival kayo jaka ka revival ka pani ya ka jing trei ka baron bor ka jo man sim jo blai lada ki banget kis ngau thu ban pen red ya ladi hau para banget unong sumar briso wong satang kanigasnem satang kanigasnem bangin ngau thu daga ba jeliu yaga jinga dei ka jung shimet padoble satang kanigasnem bangin ngau thu kadno ngila seiso satang kanigasnem bangin ngau thu langi don ne yaga revival hakaching im jongi satang kanigasnem bangin ngau thu ngidon kam ne bau men sim ublei on ti saudong on on ai smo yangi satang kanigasnem bangin yo i yaga ji dei ka bashimet ka jogi bad ublei na markata on yarap yangi para ba pisyong ha ki yeng jong phi tunginya duai lang bat nga lang bagani kapur ngin duai da ka bangi penret yeladi ngin duai daga bangi ngi penhapo yeladi ngin duai daga bangi aitilot yeladi ngin duai daga bangi trang shisha yaga bor bari ga jing trei bapla jauman sem bakho jublai pitrang bapinyo i ki kamba ki joblai pitrang banyo i bau blai jong pi ulong uba kham krau bani ki jing pang ki basher kai pitrang bau blai un le kamba e ka rui ke jongi yaga perthei baro kawai shong ban penret haga digapor hagi jing duai ublei joga jing suk on yalam yapi ublei joga jing suk on pentingan yapi tunginya duai lang haga digapor duai daga ba ai tilut yeladi duai daga ba ong try ngadon kam yaga revival try ngadon kam human sim bakot duai daga ba ai tilut yeladi nginya duai kokpa jongi ubahab neng ngi aingo ya me melong ublei ubang ila ban shania ngi aingo ba melong ublei uba hok uba shisha melong ublei uba khut melong ublei uba kajing kentang jong me kalong ganong rem ko try jong kata kajing long blei jong me ngi aingo bang iyo ban mani kum ya me ublei ngi aingo bang iyo ban penlot ya kapor ban shakri ya me ublei uba em ban uba shisha ngi aingo uba bang ila ban yo sngo ya gaktien ka ba embat ka ba don jingmot ka jama traya rap ingin amar kata ka ni kapor habang yo sngo lang magaktien jong me ka ba ong satang ka ni gasnem ngin kam yo i yala di ngin yet ya ka ba jallew tam ngin yet ya ka dono jongi ko try langi say so ni haga jinga dei ka jongi shimat bat me try be yo ki jingja ki ba ja saudong yo ki jingja ki bangi mat aga jing ka dei na mar bangim say so ko try ya rap yang ilang bagani kesngi
Babangi dem banwa diga khamat jo me ngin dem daga ba pen red yeladi melong ublei ubala ban le gi jing phala melong ublei ubala ban le gi kamba melong ublei ubala ban le ki ba ka bor breu kamla kot ko trai nama kata yarap engi babangi wan hajan jo me ngin wan daga ba pen red yeladi ngin wan ko trai daga bangi bread ya ga do no jong ya khamat jo me ngin wan ko trai daga bangi ai ti khama yeladi khamat jo me pada bangi le kum takut rahingin yo diang ya kari Bible ka basisha try rap ingin namar kata bakat bangi dang dem banduai ni ka por ko try ngin ong atry pa ri Bible I can stand suana ka ko try baba ka yo ban ma de kari Bible ngandon ye ka jinge shem men sim ngandon ye ka jinge day ngandon ye ka jinge selok ka bajan ban me oblay ban ngalla ruban em na ka jing shisha juga ketien jame try bagai bedang dua kat bagi dang dua ye ka kapor la da don ko try ki parlok ki parjor ki bas nguthu ye ladi da mar ka jing ban khia juga pop ka jing ban khia jo shaitan bagi bor juga jing dom ha ka kapor ko try nga dua ye ka jing pen khia ka jame ko try ye ka jing pelat jame ko try ai bakin yo lat ban kam kanti ye ka jing isne ka jame ba ye ka jing kerkhu ka jame try la da don ki bapang ki basito ma ka kapor ko try ngada duai bala da long kamon jome men pasiau yaki men kale ga jimot super khat baga do no jongki bakin pendem yele di hame kin wat ga khamat jome kin wat ko try ga bor bade ga jing rap ga jome la da don ki basati shakum ha ki jing e bagi jing le ki bam don manu manu batim try ha ga ni ga por ha ga ni ga jan mit ko try nga ra ki khamat jome nga ra ko try be ban ya salam yaki ablay daga jinget bamelong ublay Yo, pen kia ega do not ka jong ki ablay, pen kia ega jing mot jing perkat, bat pen kia ko try, manginang la bani ya me ko try, bat ban pertu bot ko maga ketien jong me, kadawa baga khot yangi, shim nama kata yani ka buram seladi, nama kata uji sungat wai, amen.